ka Jaintia Student Union, War Jaintia Circle, ba la ïalam da u President samla ADK Ripohtam ha ryngkat ka chnat treikam jong ka JSU Syndai Unit, ha ka jingïalam jong u President u samla Pynshailang Suliang bad u General Secretary u samla Heiplan Tariang, ki la leit ban ujor sha u Executive Engineer ka Jowai South Division PWD bad u Assistant Engineer Border Road Subdivision PWD ban dawa ban shna noh ïa ka jingkieng ha wah Lakroh kaba don ha ka surok Muktapur Borkhat, namar ka jingtei dewbilat jong katei ka jingkieng ka la sdang ban orpait ha ka bynta kaba kut jong ka. Ka seng ka dap da ka jingsngew lyngngoh ba kumno ka jingkieng kaba la shna na ka bynta ban neh haduh 100 snem pynban ka la sdang ban pyni ïa ki dak ki shin jong ka jingsynjer. Ka seng ka pynpaw ruh ba ïa kane ka jingkieng la shu ïeh bun snem khlem don kano kano ka jingsumar kum ka ban ai rong ai rup ne leh kino kino ki jingpynbha pynmiat ïa ka. Wat hadien ki dak ka jingorpait ruh mynta la bun bun bnai ka PWD kam shym la leh ei ei tad haduh mynta ka sngi. Ka seng ka sngew dei ban wad ïa ka daw halor ka jingsynjor khlem pat dei por jong kane ka jingkieng. Ka JSU ka sngew ban ïew khamtam eh namar kane ka jingkieng ka long kaba donkam eh na ka bynta ki briew jong ka thaiñ Ri War Jaintia bad ruh kaba pynïasoh ïa ka West Jaintia Hills District bad ka East Jaintia Hills District. Bad khamtam eh kan buh jingma ïa ki nongrep lada kan nang orpait shuh shuh ha kaba ki mar rep jong ki kin shah ktah na ka jingbymlah jong ki kali ban ïaid na shiliang sha shiliang jong ka wah Lakroh. Kumjuh ruh ka JSU Syndai Unit ha ka jingïakynduh bad u AEE Border Road Subdivision ka la dawa ban shna ruh ïa ka jingkieng dieng ha ka wah Amalokodo kaba don hajan jong ka shnong Muktapur, kaba dei ka bynta jong ka surok Muktapur Borkhat, kaba mynta ki dieng ki la sdang ban pyut bad synjor lut.